Hakwedei bat ki samples kaba haduk menekas ngi kabangi pak na kabenta ka test ya ka jingdon jong ne kunyang jingpang kolong si hajar si spa nriu pho khandai ngut ka test ka result kabangi layo bat kabalong negative kalong si hajar khandai pho nhiều ngut positive khat arngut khat way long active iway balakla but ka result ka bangi dang up sibit hadu la syai kalong nriu phongut kata kadeka bangakwa ia kaban pentip ha kaneka por syaki paitba nong song snong baro but hadu mentakasngi kumang ong ipi kadon gejing singan ya kejelam meklaya jongi namar bang kamdon kanu ka case positif hadu menakasngi bat ngangej scam bat ngi kermen scam bakane kan number lasai lesisngi kabangi dangya ya ka test man kasngi bahkan numdon syu ka positive cases hapo jong kejela kejongi kabamut kane ka penpau bakal long sngan ngila kham sngong sngan namar bakum mongong epi ka test ka bangile man kasngi ka result ka bangiyo man kasngi ka bangile man kasngi ka bangiyo man kasngi kalong baro negative hadu menta kasngi